pipet yang ni kan khot ke ba ho mo ke ba ship ho ki te ki thu hu ki ong ku kan rat hendai ki sekri jong me ki laiwan ban thi jing bam hato kata kayeng kan ya la sa kan no nong sentian ya ke ba shi ong te kalong la dangi perkhat ha ka jeli ke bompat di itu makin ong kidi ki ba hok mot ka artin ma kan ni kami yang tekan ya badong ni ngilai wan thi jing bam tang ni kan ni ke jing penkam de kantin sekri kedai kesinjang ko ni kong mikla perit ila dia menne ki wan kum ki customer ni de kinong thiam ha te benta ki wan pade ha ka jing tengku pade bat ka borsen syar pia bat em kata pe mo ning kong ki wan kum ki customer nomor kalong yi nong sem ka don kam lapoi ni pade ka kelawak em kendo yo nong syar ya kendo nong syar te mta ukuran kum nong syar te maki kin ya da kum no bangi wan hok nam ta jong ni ti ka khot ka bakhat wei pade nang ni kan kalong ka bastunat kalong ban pensisai kata kita ni kalong yelong sama ni neng kong har khot ba shipho kamot kini ki penret ya di khmat ni song sensyar bagi deki sakri mo kata sola kala de ka ta ka dak bangla pendem har khot ba shipho ba khat wei mo piong hoi khot ku khat wei pade kan ni kitan pade kalong yelong sam hi ya ban pensisa menta bangi ngim dei lakajong kajong ngiwan hang ni ngilong sipara ngiwan na kawi kalong yeng bot kupa jung idon tang wei bat ngilong ki briu ki basisha ki sekri jong me kim long ki long sentiat satia kene ke jing sa ki jing ti kadni ka daw ko baar ken ka jingilong sipara da kum nukin proof kila aring amin kila atan ni kalong yelong samanta ban pensisa kata nang ta ka baar pade Wadong bakata kan pensisa gi bangi ngimdei kibri ki bajalar. Hani penon kam ni ketin ngilong kibri ki basisha. Kani kamut ba ngimdei ki bathok. Tentu kami biang ketu kentin syakri am. Ngi ki syakri, ki syakri jang mi kim long kinong sentiat setia ngani ka pendam. Ti hato kitai ki ar benta kimpat biang mo ban penskam ya kanika. Bagi dia tengah jing skor ke jong ki kan bagi dia tengah customer ni tengah motel bang tapi ke dekat ke bakhat ar uban biang am ki juk kantin kum bak kedau ha ketika dekat ke khandai dekat ke nai ong pilong ki bayuan sentiat ya kaban kemi na ai kalat kari jingda kari pilawan ke dekat ke bakhat ar kelong kumju hi wong em hendai pilawan ban kemi na ai kalat jingda kari iam tu Tementan nak ni ka jing ring ya kalong yeng long sem tak ha man ya thu shu ya kalong yeng sem ta kawan na dekat ke bakhalai ter kan ki ben rap shu banyak thu ong tu baki don khat arngut si parah ki kun senrang tang na wei ubriu ha kari kanan kim sim kren ye phang la ka jong ka para ka dina khoi ka teng ka tu para ka dina kan ki kram kren da ki kren tang para senrang ne khat arngut ki kun senrang te kidai thu ru bamaki kidan sipo hong tu uwei udon ukpa wei te ki ong ni don shu tip layap ne kumno te ki ong don shu kim sim ong hiru ba layap te hadu hang ni ka jingtan ni kalong yeng long sem i kumba kan wanra interest pada yau nong sensyar ba untuk kit shu lagi dewan nak kaju kalong yeng tahap man syakli shu ngam kai ka bang perkhat ang nem store kalau ba uni ubrio udi Joseph te uni ubrio udi para trai te uni ubrio mata di nok sensyar te hadu mata dang la ban ya dai le jong ban numpat pen i te kmat jong ki te mo ka jing sa jong ki mo ba ya sa la tenge ma uni ngam mudur ba umpu sam ki pedi be kum nok sensyar kan ula ban buri ya ka ya jing ngau ong jing ngau ula on buri ya ka long ren yeng jong ute ba udish para trai ki hadu kan khleman no ari ba syarkhai kan umintin ti gap kan ta kan nong ban ya kren pada nakaliang jong ka hima kat hadu bana badat tenra yakini bikin saya kalong yeng long sem kum ka sabut bakim de ki bathok kalong ka bapla mani kemun nakal kiwan nang tei nakanan nakalong yeng
dah ka jing minti bikin yok kau dah ka besok depois ini pada kekala political issue Kalau tu lah nang te ngin ra kan ka pisah lan kan ka seba ngin thiet ngin man ket no ka bam si yang dapoi hatu ka kala ka jing haban ya sa kala political kan tu kekala political issue mentah ni pada ban penyiang yang tersebut tanpa di kalong yang terlatan di kalong yang ni kila itu hukum bakalong mentah ni pada kan ni ka dekat ke bakat sau Joseph uban yang teh kalau kata kayaknya ka bangala keren pi long kinang sentiat kalau hang nu dang jaka shu iki bakin ya sat teh la ya thu lot am ni la pla lot ek tak long sipara te mentah ba syak keno yang keempat yang te kan ya ba kum fin penlip ya kan ka jik syak keno long sentiat te Joseph tu uban kata de kata ke ba pi long sentiat long la khor wa hat kan ni syak keno te kat hadu ban dong ban set je kiru te kala am to ka dekat ke bakat san to hang ni Joseph mo da kan ni an satunjuk ipi kan ba im uparo phin ommi no nang ni lum da wan chani upara khatdu para bakhatdu jongpi to hang ni mo khasan balai ba uni unong sunsyar ba syam laki jong kinmen upanan kam da ke kentin kat ba im uparo atau uparo umdai so ba im umdai so badang don ha ta kapor no khet te kanjing mut jong ni kentin kat ba im uparo kamut ba ha ka bor ka jong uni kli nong sunsyar du jong kari Egypt nga ai kan hukum api balum da pi walam shani yu para khadu ibu pi ong ba udon bu kwa jong pi nginem pediang dalele ru ba finum dei kinong sentian ni kan kombo ketien kat ba yang faru ka thau sta mo jadi sta kamu lada keren lengkot daga bangit keren mata mon kat kum ka authority jong teng sahab atho ni sti pi ni kat kum authority jong teng sahab mo ong pi ni lom ta mo okay thì cái khot cái khăn riêu từ phá nó yêu quay na phi bên lại sao yêu para jong phi ba je phi en sa khum khanang ba an pin shisha ya ka ktin jong phi la ka don em ka jing shisha phi la da don kat ba imu pharu phi long kinong sentiat shisha te long kani ka jing wan ra ya kani ka kentin ni ba la corner ki la nyat je ki sya ka jeli ka bakim la le eru em namar ka jingkit kliat mentahan pa iki kila de biat hu kita ni kalong yin sem pat ka jinget hu ko jong ki sya phang jong Benjamin pada ka long sakoi pada ka daw ban nyo ban nyon iki te ka ni hning i ba da ka bor jong himang ni kan ala fi ong de shisha ba phim dei kinok sentiat tu pin shisha da ka bawalam yu ta opara ba khat do sini te long ka khlan ma ka ni karkom yakran hang ni mo ti hadin yang ketua habapun kut dekat ke bakat nyau Joseph namar baula de keno bilong nang sentiat usbu iki khing bendi hadu laisngi set iki ta kai long ni barbor si ong em tu kumai yakrem ni nang stang hatu Joseph umlei kini hinman pui kalau kai ki jingja ki belajar ka jing im jugur sai kam kum ubri ulahi bansen kemut menta ule ya ke kamram ka jong kum ubri hi bat ki jing set bendi halo jing ni ki jing kren ki bakar khar ki kalong ban penlong iki bikin poi syaka jing luwet bikin song thu ki bikin lale ki ba ki snem lale kan ka penlong iki bikin haban perkhat ya kai bikin lale kan mo ki lale ben ya nuri no nta ki ngat ya le jong jing le ben tolong kani hang ni i kalong penuh yang ni bapule ngi song thu te baka sulong ka jingle ka jong Joseph tu benon ra iki handre mudur bet bangi im lang ka kopor ka jingle jong Joseph ka song nia aku mun sensya ti shuaban pha iki ru ka jing set hing bendiru bakin mat ikta ka bendi hi Egypt ru ka dehi kalti ka basisha ka baik haga hapok ka hima abo ka de ka babet pat ka babet ka piang kan ti long la kini ki hap apa ka bendi lais ngi kemut kata ka jing tenghu berki nong ap bendi ka bangi mlak ban mudur ngi te ka baar pada ka long bela dala
hak ye wei nang tu ning bedi bal amat ye lai sngi unda le sieng kemut ke khubor ke bet ke dan dia sat ke mui pede kalau ka jingbu ka jong Joseph ang ni ni kentien ba barok kendai kin dan hai ni hai bendi khu miki pat wei kapan pensisia ba lang kate kemut ka jingkit kli kala krau dengan ni tau khat phra Joseph hadin ju tikilai sngi nei tu pin le ya kani ba pin yo ngating burom ya uble I wara ya kejeli jong uble ni nas dang imjimi ya dan blay hang ni pada long kani kajing bu kentim ni ngating burom ya uble kawan ra ha ka label jong kajing keren om shu kum unong sensyar ubale bor ya kini ki phomut ki bawan mentah pada la aina me uble kekelan kataka jing betham nasdang ke hukum nasdang kong be uwei ulai phasha kanan kendai ke chong bendi te mentah ni kani ka jing bu kantin pada ha kani khana ka long khat kendai ada pilong ki beri ki besisha to ai be ya uwei na phi si para an khum ha ka ying bendi jong phi te ma phi to khilet pen kit no do ko na ka benta ka nemsni ka ying jong phi benta ka mon barok kan le wei sham takkan no hani kan ni kawan ra ya uble mat ne balada kini kidai si para long haka kerteng ke jong uble ada set ini wei kini ki khandai haba ki le kinon phai biang ti namar ba Joseph u pen itu la ka bong be ngasep ting ya uble ubu ru ikini kentin kilet pen kit no do ko na ka bentakan ni mesti ko yin pi ya ka ai ka bahiwan sini ya kata tang ba uwe tu hab danang ni